ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladaan kemasan post MEA bat ke berpau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hai kini ke number harum. Haki khubor ke bangin pini shapi ngijukren shapang gijung yokam ki samla ka jela lada ki long ki bukloi ban phai khamat no shaki kam la jong bat ban yeng la ki jong ki jan lam de kmi shu tang ye ki kam sarkar kini ka de ga yo ka pen long da ka Kynhun ka dang shudap Seng thamai dang hobnai jemmang blala menta ka snam arajar phosau ka blatip kum ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market ya kini ka Kynhun la Seng tang de kinong Seng kam la jong ban pen long ye kum kini ki yo bandi ye ki mar ki mata ki bla pen mi hi da maki bat ban Ïalade ru ye ki wedi kinong Seng kam la jong hakum kini ki yo da ka besiu tang Kyntiew ka dor jong ki bai dukan Nizang ki priyo ki ba sanya na kam na jang ki ba sham on ki jin ja namal ba hakani kan juf jungin men sa kham sam kum ngi ki kana samla iduna ta kam banyo na kasonka tingim ban se ba ni haban senmi la kasap ka pham ka jani bani haban fandam kam ki ban seng la ka kam na jang ting ya nong lang ni ba seng lang sam la jang hani ba i kwa ba ngin penmi kano kan ja opportunity ngi baro naman ba Kalang saudam kamde ka pasuk ingi bangin Seng laka dukan ne bangin Seng laka innovation yang laka company kala jam naman baka kini ka juk menta tani ka berthai menta kala rem sapa palat ti khamtam ha tani ka region ne kini ka rikha sile kala ngadong hadong nadu kamar ka mata kala rem ban ti ning ya Seng lang naman ban su tho ya ka jingjen ja jong iwei pa iwei tingi la per khat thai nga per khat jene thai kini ka jingjen ja juni bat ni lawan hakani ka decision ba what if ni sengya tiniki de tinja events ya nampen ta kiniki breu sebana keleng na do kiniki no sendong ne na do na baro kiniki stage of the Meghalaya hi na do kiniki samsung mod by de tang na benta ki local ki khasish ne na do kiniki ba bla em ki bala sa im la he la san ha ka Meghalaya hi kin skila ban long ki member jong tane ka group ka jongi kila ban wan seng lang ban collaborate lang ha kiniki events jongi but ka do jong ki event in ai ka ba rem na man ban isu tho ba sisen bangila Seng mo habani ni snata tinja ni namna hakata karukam ba iseng ya kadukan na jang ladu kanita kabay wa ke ibaro kamdi ka basuk ban penmi ingi te habang idang kong kini kijat event bagi yo ro ke sa don ka bakhamdiang kalong baktersan iwei ndai tangi ni marngi ngilong sa wa long no kumta tinja non profit organization in a way te ka Ïarap du Kiwei naman ba ki break ban bon ki tukan ne kila ban fersan am tangi ding ni kila ban khatu hadin habot kumno kila ban tenhe kila ka brand na jam bat gila ban tersan ni kanika kanong no ban ai ka jing long no kiniki ki ai hope ken ban ba ki ban wan hadin habot ba hawat yim de ban jar bin la ban yo ka kam ta jam kam tang ikna man ta Lade be kule fallen skin for khat ching in net haba ki dan ta sap ta talent kin per khat chana in pin ya ta ya ba ki dan kan ka platform ka bala dan hang ni ka bal seng dan ni dan ka to ba siwe ki collaborators ki la dan pa long hoi ta dan ka ta tinja road map ken ka jingin ka junkie te habani per khat ha ta ni let's say ke ka bang yo anan ni ni hab so tur kam ni tam ka bor ka jong brem di ka bor ka ba bana jong ru abang yo ai ka ni ka latin bakle lat te naman ba ngi la dia nado ki president ibaro ki ba haswa juni ki ba te tamat tin ti kam duna rei abang ngi na ban wan sum ki brem ngi ila ban fie na na ta ki wei te kap no ka jing yo jing kermen ngi ibaro kai nadu bla Seng ye ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market ha ka sen ka banding kong
la penlong ya kan ni yo ye de yathit ka balai sngi lenter ha All Saints Hall Shillong ha ka bala sakhi ye ka jingwan jong be bon ki rio sengkam la jong ban wan shakani ka yo ban de ki mar ki mata jong ki nadu ki jan ki nam ki tiar ki bikilashna bat penmi hi de ki rio dan sam ka bam ka di bat ki wedi ki tiar ki tar baju pendon kam man la ka sngi Even kumbangi kim numbers ngila perkat jendil ba kay kabangi ngi why not give back as well. Ti habangi ya ban ai Kiwei kamtam kini ngila bangi perkat ba kay kabangi yo nakajing ai ka jungi nakajing kabay ka jungi di kwa bagin ban ai kini bi Kinja children's home na nigi ai basically in chardi tadu ki only chums hadu ki break ba something start nakajing in maybe they're stuck by kini ti natural calamities ki kwa ban Ïarap kuni kiru ten tadu kini ki break ba ya ki vendors i boro ki badi Kimla kan ban in how she's like when they give they fly and give a day ki chuak di chap yi yo attending a platform jeri bikila ban kan mi ka jing lut jing sap ka jong ti to san lut ta dong te baduk besuk hadu ke badan shati kan dom kan shat ke besat ni wan sam ya baro afani ka meklaya te ka party lom kita ki mat the ko fan jam taneka organization ka jong eating Kajing tmu hi hagwa Seng ya ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market kalong ban Ïalade di rio Seng kam la jong ban Ïalade ban pinya yo ki mar ki mata jong ki hakum kini ki yo ka belong ru kum kalat ban pen itho sha ka perthei ya ki kam ki bikitre dag basi ki bai dukan tang ha ka dor ka beren kumta ha ka jing kren ba ki kat tu ka ni ru ki la pen pau ya ki jing sngo kemen ban pli kum kini ka lat ya ki ni semua banai kublai ini ki organizers semua jong kami Meghalaya Entrepreneur Association yes i biki ai ngi kan ikamat bangin yo showcase ini ki jumbam ki bangin pen kre or habaning kong hisdang maging juri ti hembe habangi yo kini ki jaka pa ni school banai ngo iki banai kublai ki ti naweru habaju ko for yi ki paralok i bikin yawan bikin yak snok ti lang bat ngi pen i ki jing shna ki jo pine ki jing shat ki jing tiu ki jo pine ka kam ka ba pipi shim istang me ibaret ti resi kani ka nong ko ka lat ka den ti ka ba pilaban pen i ye ki mar ki mata ki jo pine ni ki jing pen ya ki jo pi iling ba ka ni ru resi ka long bingila ban pen kiu ya ka kam ka jam ka jungi na ko ka force ye tanuta ya ka ba stall han mi ngi yo kan ruspa shisi ye kalau kaba biang dor mo kaba ngiru i kunti para bayatre lang ni don gajing yo nong ti iso wan ai kublai ya ka association ni boroboi ki nong fani ano ka association ni boroboi mentang awan hani kum kini ki markets hani ka bapelang kum kani ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Markets te kani ka way ka organization ka Ïarap bini banwan uplift ini kum kini ki jai income but ka kunturu Kiwei ke badan hakono kuno kasam bakit wan man hagni ka market bingin pini ka Samsung ki kanang bangi ni duwi ban Kintiew ki Kiwei te berkumjuru ketika market te ka price rukorong very affordable te Kiwei ki laban wan ban join nang ban collab lang bat ngi kani ka yo hakini ki lais ngi kadi tang ka jing sedang men jong ka Kynhun jong ka Meghalaya Entrepreneur Society for Community Market bat kanom kutno tang hakini ki lais ngi Henry hagis ngi bandang wan ru kendang beteng ban penlong ya kum keni kayo hakeleng kanong ba shilong bat Kiwei ru ki district jong ka jalla haka khatwei khat ar ba khat lai trek men tau banai jiliu ar jar pusau on sa penlong ha anton hall laim khara shilong
Badaka kak kendai arpo berarpawai tarik mentahiu benai jeliu. On sepin long biang hak All Saints Hall Shillong. Jadi ko mapihi menta bagi la penlong ya kini ke event hakani ka hani benai June hani ha All Saints Hall ha ka San Henry ba new tarik matnya kan yero indang penlong show Kiwei ki event penlong kita kom da benta kini ki Kiwei ki collaborators ki dong pensyong dukan ki plan rap plan ki bikin one ban collaborate beris tingi kerfa di kini collaborators bara da ki kin one ban kesar nan iwei bat ini ben kapro ini bagi la men pen lela nanti ki bakam he show hakani ka hagin ki benai hagin ki senam ban wan bagi la ro bingin ya nong bingin ya nong brio man brio nong ken